Peit paralok kane ka summary mo. Peit ne, oh, jingheh. Ngin leit rung sa ne ka poh. Hei. Oh, la shu heh ha. First time ba i ne. Markhmat. Oh, boi sha se. Kren sha ban ni. Phone man kmie beit te. Phone man kmie beit te. Phone shrai de, te. Au se, dang dang dus. Au. Te, chal. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha ba phi pyrkhat shane YouTube channel ka jong ngi, te mynta ngi la ïa dep ban ïa rest ei mo, te ngi mut ban ïa mih ïaid kai noh hi mynta ka por ruh ka la dei san duna ei, te ka sngi ruh ka la sdang ban sep, la kham pyngngad da mih ïaid kai ruh. Kam da shet hynrei shane te ka shet bha mo, kam long kum hapoh Hyderabad. Hyderabad te dang pynmeh fan, dang on AC ruh dang lah ban shah, ka dang long kum ka suiñ bneng Shillong te. Hangne hapoh Vizag te, ni ka jingshet te. Te mynta paralok ngi mut ïa leit kai noh, i mih ïaid kai noh. Bang, khnang ba ngi ruh ngin ïoh pyni mo ki video, ki vlogs ïa phi. Hooid, ka jingitynnad jong kane ka Vizag te ngin sa pyni phi hano ki jaka ngi leit. Bad sa peit ïa kane ka video haduh da kut mo paralok. Te mynta ngin ïa mih noh, ngi la dep book ka kali. Sa kumba ar lai minit ei ka la poi hi. Te mynta ngin ïaid noh hi mo. Te ngin ym slem shuh namar ba la 5 baje la sdang dum artat hi. Te jal ngin ïaid noh. Ngi pyndonkam da kane ka Uber. Uber. Te paralok mynta ngi la poi ha kane kawei ka jaka mo, kane ka Aircraft Museum. Kiba la sngewthuh hi tang ka kyrteng aircraft. Te mynta ngin ïa rung kai noh hangne namar ba ka long kaba itynnad bha mo hangne hapoh jong kane ka museum. Te ngin sa pyni phi bad phi ruh sa ïa peit pynkut kane ka video ka jong ngi bad lada itynnad sa ïa comment ruh mo, peit mynta ngin ïa rung noh shapoh bad ngin pyni noh ïa phi ka long kumno shapoh mo. Te paralok mynta ngi la rung hangne hapoh mo, hangne ka museum. Peit. Dan ni. Seat jong pilot. Peit. Oh, handle steering ruh phi jaka da. Ih, pilot station. Te mynta ngin rung sha kane ka training zone. Mo. Hangne. Oi, jinghikai her ban shong parachute mo. Itu. Ih. Ih, itynnad dei, shna. Ini te dedicate ïa ki khynnah ba video. Itynnad, oh, ini kan ka uniform. Ini ruh dei. Hai. Oi, ni pilot kynthei. Chal ngi ïa na stai. Oh, Deepak Kumar. Te pan Deepak Kumar. Te ka kyrteng. Ngi ra. Ni kyrteng Lipson Peter. Oh, ki dei ki nongñiah jong ka flight. Ni pat. Oh, ni te tho da ka dak jong ki mithu ra. Ki missile ei tiar le. Ini. Ni tiar le. Ini missile. Oh, ki nang dei peit ni ba thei ei. Ba blast mynta. Kumta ba blast. Te paralok mynta la dep ban pyni phi katto katne ki jingbuh sah jingkynmaw mo, ki sipai, pilot. Te kita ba la buh na poh museum, te mynta ngi la mih na poh museum. Rung ka shi kane ka flight kane ne. Rung flight. Rung hapoh jong kane. Ngin kiew kane jrong ne. Chalo. O bah. La ju ïoh rung flight ne em? Sngewkong. De. Don flight de mo. Thias TV. Pisa dus. He hadei. Ki bym pat ïoh shong flight wan noh hangne ma. Hangne te tang 70, 50 tyngka dei. Phi lah ban batai kumno. Flight thma. Hooid, oh hooid. Siem ban kong lei rung flight thma i ba ma. Uff. Udi. Flight ïaleh. Don AC MB. Flight ïaleh, flight ïaleh. U pyngngad ha, wow. Peit shi pule, don jaka pule ne. Okay. Fighting system. Uff, peit shi. CO2, ka dei carbon dioxide. Oh, nga la klet. CO2 dei kumno full form khynnah science? Ai full form tu. Peit to, stay len in. Peit shi tang ki wiring ko. Peit tang ki wiring. Pro te. Oh, peit tang kine ki tiar ïaleh. Peit. Missile ei. Oh. Ngi rung shatei mo. Te don ei. Itynnad ha paralok ba sa wan rung ka hine. Oh, nga mut ta ki briew mo, tang ba da ki pilot. Statue, te ruh. Ih. Yes. Peit ne ruh pilot. Te jaka shong ki pilot ma. Myn shong shatei. Am ka blur. Te myn shong shatei. Peit ne ruh ne ki pilot na. Te mynta ngin ïar noh shapoh. Hi le pikai sa na poh mo. Oh, ba sa. First time dang rung flight. Ka flight jong ki pilot ban leh thma mo. Ha real life te pat rung re kaba long shisha, ba shong shisha da ki briew ba mynta te da ki. Don statue kane te ba dei ba shisha hi tang ba ki la. Ka la sniew la shu leh museum noh. Ai la shu leh da ka ïa ne i. Ïa na poh ke hi ne. Oh, jaka pynhap ki tiar thma ei ba i. To. Oh, tang tayar. Acha. Oh, sulit tang tayar. Marsiteng rynïeng ka tayar. Bad nga, ha, Marsiteng rynïeng bad nga tayar. Peit kane ka, kane ba khliap tayar da la hiar sdang. Ka thep shane shapoh i. Kane tayar. Ka khliap ka thep shane shapoh. Ba ki ïit te dus ki. Te paralok khyndiat ngan shu batai ïa phi shaphang kane ka museum ma, kane ka aircraft. Ngan shu batai khyndiat da ka ktien phareng ma. Te kane ka aircraft museum ka don hapoh Visakhapatnam lane ka Vizag, Andhra Pradesh, but kane ka jaka, this place started as a museum in 2017, but it also showcase a Soviet era Tu-142M aircraft that the Indian Navy used for 29 years. Ka mut ap 29 snem. Te accumulating ka la long kumba 30,000 tylli ki accident ruh ka la don ha kane ka accident free flying hours. This aircraft was later decommissioned and transformed into a museum. Kaba mut ba kane ka aircraft hadien pat de ka pynlong noh kum ka khynja museum, kum ka treikam shuh, kum ka Air Force. Mo, te dep nangta, ka don hangne ha Visakhapatnam Beach. Te kaba don ruh ka opposite jong ka Submarine Museum. But ka long kawei ka jaka tourist spot ha kane ka Vizag City. But kumne hi mynta ngin pyni noh ïa phi sa ïa ka Submarine Museum. Ale ngin ïa peit lang. Peit paralok kane ka scenery mo. Peit ne, oh, jinghiah. Ngin leit rung sa ne ka poh. Ei. Oh, la shu hiah ha. First time ba ïohi ne markhmat. Peit dos ne. U statue briew ne. Peit ne. I statue briew. Hooid. Peit don YouTube channel ruh. I statue briew ne. Kyrteng Janata Golden Boy. Peit i statue briew ne. U satar da ïeng katne. Satar ha. Oh. Te mynta ngi ïa leit rung noh poh scenery mo. Ka dei nano tip, tip ra. Dei nane tharai. Oh, dei nane. Oh, bun ha ki briew. Oh, ka dei ha. Harud jong ka beach hi ka dei. Bni phi mynta mo. Right. Phi. Te ka beach. Nine scenery. Ine. Oh, peit te, peit te ki missile lei mo. Peit te. Ei, te. Nadien. Oh. Te mynta ngi la rung noh shapoh. Peit sha, oh, ka jingkhlaiñ ka jinghaw mo napoh beach. Peit sha, thied thied duriaw i. Ne scenery hangne. Ngin rung noh shapoh. Oh. Peit hi i hi. Peit ne. Ki tiar ïaleh. Oh, kine. Ki missile ei, peit sha. Oh, jinghiah. Missile. Te ngin kiew biang sha shadrong peit. Oh. Bas nem paralok. Ka long unique ha mo. Oh, peit. Besen ruh don. Kai. Ym shah rung. Peit ine. Wat ki sum hangne kein da ki don ïa. Peit ne u face ruh don. I. Peit u face jong pilot te jingthiah. Te jingthiah i. Jong pilot. Jingthiah jong pilot. Oh, dei te, peit te. Dei jong pilot i. Ne ba shong hangne. Mal da official. Ita. Is kunya le. Dei, ka jing Armala. Armala. Acha. Armala. Peit ne kamra suda kine. I. Kamra thiah eh. Kamra thiah hi dei. Kamra thiah suda kine. Peit ne don la jingthiah. Oh, ne dining table, peit. Dining table. Oh, peit, peit, ne dining table. Oh, wat lehkai hapoh jong kane scenery ruh don dining table. Peit ki bam idli. Ne u pu Moloi pu Tharun toi. Te ruti, peit, ruti ba ka jam. Ne u pu Moloi ne pu Tharun toi. Idli. Pu Moloi jong ngi. Oh, ki dang nang ha ban shna ruh dei. Ne ruh jingthiah, oh, te u dang thiah. Bad hangne hapoh scenery ym don network. Ym don network ra. Peit ne. La rung hapoh ym don network sno. Peit tu. Kine pat dei ban pyni ïa ka wave jingkhlaiñ jong ka um. Shu start ni. Tang ba dei sha ko ba ïohi TV. Titanic, ïohi Titanic. Sana ba tu ni mata. Hangne ka eh ne. Oh, jaka buh tiar bam. Peit. Ki jam, ki tin dohkha eh. Peit, mynshuwa ki ïa bam beit da kine, ki ïa neh beit da ka. Te dohkha ten eh. La jia bam hi phi sia ruh ma dohkha ten. Haduh mynta ruh dang don. Dohkha ten. Oh. U cook. Oh, dang shet, dang shet ïa une u cook. Hei. Cook. Idli suda. Ruti. Dang shet. Oi. Pu Moloi. Ui, te pleng ne, oh, ka dud ka te ba long shalei. Te ka dud. Tang ba katne jingshit, oh, tang ba sha aïu pat. Sha duriaw pat ynda shet te mubi. Oi. Ajan pun. Ibi. Oi. Tenan. Ai, shandu sha itu. Te paralok, katto ngi la dep ban pyni ïa phi ïa kane ka museum jong kane submarine mo. Te bad ngi la dep pyni ruh ïa phi ka museum jong ki aircraft ne air fighter. Te mynta ngin ïa mih noh nangne bad ngin ïa peit katto katne jaka hangne. Namar ngin shu explore hi beit. Katba ngi itynnad ngin pyni ïa phi. Ki bym itynnad ruh ngin pyni ïa phi. Te mynta dep nangne ngin ïa leit bam ïa shuwa. Ynda la dep bam ngin sa pyni ïa phi ki jaka hangne hapoh Vizag. Vizag ruh ka dei ka jaka kaba itynnad bad kaba khuid bha mo, best ha. Te lada phi kwah wan kai sngewbha, shu wan kai shapoh Vizag ruh. Bad phin ym babe hi lada phi wan kai te phin best bha. Oh, jing best te jingshit pat te shit bha, palat shit. Tang ba ka jaka te thias bha mo. Te mynta ngin ïa leit noh, ngin ïa leit mess shuwa. Natu. Em, i ba ïa jong nga. Shisien ba la thngan em. Aya, nga te da kynduh ïa i shisien hapoh ba thngan em. Pynshai ïa i jinglong jong i te. Ba dukhi ha, da dom te dukhi ha. Namar ka bam te shisien ba nga la thngan nga dei ban ngan ïoh noh. Mut da ngam pat ha, da ngam ïoh te mut. Ani ngam lah shah re. Kiwei kiwei dang lah em ban shah 2 kynta 3 kynta, nga te ngan ym lah shah re. Ngam lah re. Nga te ngan ym lah da lei lei ruh. Da ka daw shisien ba nga la thngan em dos, mut nga hap beit ba ngan ïoh namar ba balei kawei. Ngam kwah ba ngan bam slem ne, tang shu lah bam slem la dap leh te. Te da ka daw ka bha mar shen thngan phi bam noh. Khnang ba phin ym don ka gastric, ym don ei ka. Ka dei kata. Te. La long internet la mih na poh duriaw. La mih na duriaw, la long internet khyndiat shaphang kane. The first shu batai khyndiat mo. Kane ka submarine, submarine, SUBMARINE. Kumno kumno? Submarine. Oh my goodness. Te kane ka dei kawei na ki landmark kaba don hapoh Visakhapatnam hi, but ka dei ruh the first of its kind in the whole South Asia. Phi sngewthuh hi em. Ha India ruh tang kane hi ka submarine ba don ka museum kaba pyndonkam mynshuwa ban ïaleh thma, ban transport, namar ki government facilities kan ma baroh khoit. Kane ka dei ka government entities. Kam dei da ka private ma. Kam dei jong i Bah Mar. Dei kpa jong Bah Mar Modi. Lada phi kwah tip kham bha, search na poh Google, kumba search beit ïa jong i, search beit na poh Google. Tang ban ïoh batai ïoh share lang phi. Lada phi sia ruh phi ïa wan shane, shu phi leh vlogs ïoh phi ïa long YouTuber ne, kumno kumno dei. Phi wan shane phi leh vlogs, phi lah ban search shaphang jong kane ka jaka, napoh Google. Khnang ba phin lap. Snem aïu bi sdang kane? 1989. Oh, dei, dang slem bha kane man ïa katei dei. Katei 2017. Katei ba inaugurate long. Kane pat dei long ka dei ka submarine kaba shna naduh kata te. Kane ka infrastructure sdang naduh 1969. Kaba don beit ha jaka pdeng te submarine ruh shitu, ka aircraft shitai. Te hajuh beit te phi wan ruh phi shim da u la. 300 tyngka rung ar tylli. Ha? Te 300 tyngka te lai ngut. Oh, lai ngut hoi. 100 marwei. 100 marwei. Te. Te paralok i bang ne, itynnad ne ki khyllung te, wow. Bad kitu kiba don interest ïa ka aircraft. Ïa kane ka ba kwah long pilot. Pilot. Long ïa, no, navy, kane navy kan ki shai pyndonkam hoi. Eish. Kumba ong i bi katei ka aircraft pyndonkam ki pilot, kane navy. Mano kwah long pilot navy wan shane wan peit kumno ki pyndonkam katei. Ai jaka training ruh te hangne. Te mynta ngin ïa leit wad noh ki dukan bam ban ngin sa pyni phi katto katne ki jaka kumba nga la ong hi. Kat kiba ngi lap, kat kiba itynnad, te lashai sngi te phi la ïohi ki beach type, la. Lashai ka sngi sa best, sa don surprise, don surprise. Namar te mynta sngi nym pyni lut. Nym pyni lut. Te lashai te surprise te. Yes. Bad ki video ruh ba kham ler mo. Balei namar ba ïathuh mo. Sa peit lashai sia. Sa peit lashai. Surprise. Surprise te. Jal ngin ïa leit sha noh. Jal, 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 la thngan. Ïa te, ani khein phi naduh mynstep naduh 8 baje ngi dang bam ja. Haduh mynta ngim pat bam eh. Best bha. Oh, best bha. Kren chuba ni. I phone man kmie beit te. Phone man kmie beit te. Shrai de, te. Ase, dang dang dus. Aw. Te chal, ngin ïa leit noh chal. Oi ba. Ba. Sien ba katno phi la poi shane? Sien ba nyngkong. Oh, phi ong first and the last mo ba. First and the last dei. Oh, ïa first and the last. Ba ju i beach ne ba. Ba ju i. Sien ba nyngkong, sien ba khadduh. Sien ba nyngkong sien khadduh. And ju don sien khadduh, don sien ba nyngkong ba. Tip shano ïa pule ki khun phi hadien. Ma. Ïa kata tip shuh hadien 10 snem ba. 10 snem. 4 snem. 4 snem ba. Te sngewtynnat, sngewtynnat em? Te chal leit bam noh. Chal leit. Te paralok mynta ngi la poi hangne ka jaka bam mo, ka dei hangne hajan jong kane ka museum hi kaba ngi wan ma ngi, te ka dei ka street food, tangba street food pat ba itynnat ma mo, ïoh ban shong ei da wan kai da miet, da wan shong kai chill kai best bha. Kine kein ta ki dukan ki fast food ne ki street food ruh ki long hajuh hi. Peit. Naduh na tei na neng. Order na ne, shong hangne. Phi lah shong shatei. Phi lah shong shatei. Footpath ruh. Katba phi shong. Shatei ruh i don. Te paralok kane kein bam jong ine u vada pav, une u dosa, ne badam tea, itu ruh badam tea, itu ka sha, lassi, bad lassi. Long kumno lassi. Stai ha ki pillar dei. Ki best hai. Bang. Te paralok mynta ngi la poi hapoh hotel jong ngi mo ha jaka sah. Kumto hi mar shu da bam ngi la ïoh wan phai noh namar ba ki la call na poh hotel namar ba ngi hawa jaka book scooty mo namar ba ngi la thait ban shong da ka Ola Uber dei ba ka rem than. Te ngin wai noh da ka scooty ka jam. Mynta dang pynïakren ine ba shong reception. Ïa ka dor jong ka scooty. Khnang nga ong i pynduna dor namar ba thait da rem than ong am pynïakren. Bad un pynïakren ruh ban wan pynrah ïa ka scooty hangne ha jaka sah ka jong ngi. VIP dei mano? Atip em. Bud. She said that 600 rupees for 24 hours. Oh, she said 600? 600. I was hearing 500. Okay, okay. 600 she said that. And she will bring the vehicle to this place tomorrow if you want. Te mynta kawei. Not 500. Not 500. Did you negotiate? Namar mynta ka la wan ka Mawsynram te the most wettest place. Mawsynram hi kan ïa phi. Shuwa te Sohra te u shi itang hadur. Dei em dei? Mon ïa ka Cherrapunji Sohra Sonam jong. U kwah leit sha ka film honeymoon jong Sonam. Honeymoon. U kwah leit. Te u ong itang hadur te tip am se kren do la dep kren phone. Hooid. Come in raining season, you will see so many waterfalls. Waterfalls, lot of waterfalls in Meghalaya. Yes. I heard that too. I want to travel the northeast. So, I'll tell you the fact that Cherrapunji na, we used to say Sohra in our local language. Okay. Okay. So when you come, it's not 24 hours raining, okay? Okay. Whatever is written in the book is not real, or whatever you have heard is not real. It always rains only when summer season. Okay, okay. But then it often rains, yes, you're right, it often rains, but not 24 hours. Okay, okay. It will stop only. Yeah. Yes. Te paralok mynta ngi la mih biang napoh jaka sah. Ngi wan dih juice noh namar ba kwah dih juice hi mo jaka ba shet dei ne em. Ba em. Sa Shillong ngi kwah juice ang ngi tip ba dukan. Ba lada ngi tip ba ruh dei dukan ba ym don jaka parking. Oh, jaka parking shem dei ïa ngi. Te nga dih da u. Grapes tu. Grapes. Black grapes. Nga te nga dih da. Dih da i u pineapple. Pineapple, soh tron. Best te ba dei pure bai. Soh ba jam. Bon ha. Ïa, asal ko tingkan ngi la ïoh. Ar kalat. Lada dei ba. Kalat shteng. Lada dei ba ngi dih da u soh Coca-Cola, itu ki fruit juice kiba shu jok. Kham tu leh acid ba bun. Dang lah u ne. Man ba dih than tu ki Coca-Cola ruh mo te ba bun set. Dang lah kum kine. Dang lah ne pure bai. Te paralok mynta ngi la dep ban dih juice te ngin ïa leit noh shi shapoh kamra hi ka ïing, ka ïing na. Ka la long kum ka ïing hi mo. Te, oi. Te ngin ïa leit noh shi kamra hi te ngin ïa bam jano. Ïa sum sat ngin thiah noh bad ngin sa ïakynduh bad phi baroh khoit next video lashai ka sngi mo. Ka video thymmai. Te kane video bad ngin sa ïakynduh bad phi baroh khoit next video ba shuwa ba sngewbha ba share, like, share bad subscribe. Te tang katai ngam don te. And keep supporting us. Bye bye. Good night.